Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. BJP government! Down, down! Modi government! Down, down! Modi government! Down, down! NDA government! Down, down! Ki seng bhalang bapher bapher kiba ïasynrop lang hapoh ka shatri jong ka Confederation of Hynñiewtrep Social Organization, ha ka 7 tarik u Kyllalyngkot 2019 ki la tur sha ka ophis treikam jong ka Bharatiya Janata Party kaba don ha Beaver Road, Shillong, ban pyrshah ïa ka jingpyrshang jong ka sorkar National Democratic Alliance ba la ïalam da ka BJP, kaba la shim beit ïa ka rai ban pynlong aiñ ïa ka Citizenship Amendment Bill 2016. Da ki phew ngut ki dkhot jong ki 14 tylli ki seng bhalang ki la rah ïa ka jingthoh ba pyrshah ïa ka sorkar India ban pynlong aiñ ïa kane ka bill kaba ktah ïa ka ïap ka im jong ki jaitbynriew rit paid kiba long ki trai ri trai muluk jong kane ka thaiñ shatei lam mihngi. BJP down, down! BJP down, down! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Bangladeshi go back! Modi shame, shame! Modi shame, shame! Modi shame, shame! Modi shame, shame! AL Hek shame, shame! AL Hek shame, shame! NDA government down, down! NDA government down, down! NDA government down, down! Citizenship Amendment Bill scrap down! Citizenship Amendment Bill scrap down! We want IRC down, down! BJP down, down! BJP down, down! BJP! North East is not a dustbin! Not a dustbin, not a dustbin! North East is not a dustbin! Not a dustbin, not a dustbin! Shibun, you resign! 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 AL Hek, step down! AL Hek, step down! AL Hek, step down! AL Hek, step down! We want ILP! No ILP! No rest! No ILP! No rest! AL Hek, shit, shit! AL Hek, shit, shit! Shit, shit! Shit, shit! Modi, shame, shame! Modi, shame, shame! Na ka liang jong ka Confederation of Hynñiewtrep Social Organization, ka synjuk ki seng bhalang jong 14 tylli ki seng bhalang jong ka jylla Meghalaya, ngi wan hangne mynta ka sngi ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ngi ïa ka jingthmu buit poh jong ka sorkar BJP hapoh ka jingïalam jong Prime Minister Narendra Modi ban pynlong aiñ noh ïa kata ka Citizenship Amendment Bill. Kumba ngi tip hi ba lada kane ka kyndon aiñ kan kylla ka aiñ, lane lada kane ka bill kan ïoh ban kylla ka act, ngi kum ka jaitbynriew rit paid ka jong ngi ngin sa lah ban jah klet syndon na kane ka pyrthei. Kumba phi peit ha kine ki sngi kiba la dep, ngi ïohi ba ka Bangladesh ka don haduh 8 klur tam ki briew. Bad na kine ki 8 klur tam, 10% ki dei ki non Muslim. Tang u Hindu u don hajan 9%. Te kaba mut ka la jan poi haduh 1 klur tam tang ki Hindu, te lada ngi plus sa kita ki Buddhist, ki Jains, bad kiwei kiwei ki niam, kine ki la ap lypa ka jingma kaba khraw ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ïa ka Bri Hynñiewtrep bad ïa ka jylla Meghalaya hi baroh kawei. Te na kata ka daw ngi wan ïa ka ban protest pyrshah kane ka bill namar ka jingleh jong ka BJP ka la long thik kumba pynduh bor ban pynjah rngai noh ïa ka jaitbynriew ka jong ngi na la ka jong ka ri, na la ka jong ka muluk. Te ngi wan ban pyrshah ïa ka jingkren jong u Narendra Modi ha Assam ba ka BJP kan leh kat lah kat ïai ban pynkylla aiñ ïa kane ka bill. Ngi pyrshah ïa ka jingkren jong u Narendra Modi, ngi pyrshah ruh ïa ka Joint Parliamentary Committee kaba la wan ha North East, kaba la wan hangne Shillong, ngi la pynpaw ba ngi pyrshah ïa kane ka bill. Baroh ki seng bhalang ki la pynpaw ba ki pyrshah ïa ki bill, ki riew shimet, ki political party, ka sorkar Meghalaya ruh ka la pynpaw ba pyrshah ïa kane ka bill. Hynrei kane ka jingleh jong ka JPC ban recommend beit sha ka Parliament ban pass ïa ka Citizenship Amendment Bill khlem jingpynkylla ka long ka jingïuhroit noh ïa ka hok jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep bad kumjuh ruh jong ki jaitbynriew ïalum ha baroh kawei ka North East hi baroh kawei. Te ngi condemn ïa ka jingleh jong ka JPC bad kane ka jingleh jong ka JPC ka long ka jingïuhroit noh ïa ka hok jong ka jaitbynriew jong ngi bad kumjuh ruh ïa ka hok jong ki jaitbynriew ïalum ha baroh kawei ka jylla North East hi baroh kawei. Te na ka liang jong ka CoSO, nyngkong eh ngi ai khublei ïa ka sorkar Meghalaya kaba ha kine ki sngi kiba la dep ka la pynpaw ïa ka jingpyrshah ka jong ka ïa ka Citizenship Amendment Bill, hynrei ngi lyngngoh pat. Ngi lyngngoh pat ba wat hadien ba u Prime Minister u la ong ba ka BJP kan ïaid beit shakhmat ban pass ïa kata ka bill, ka khlem ai shuh kano kano ka comment. Ngi lyngngoh pat ba haduh mynta ka sngi ngim ïohi ba kane ka sorkar hapoh ka jingïalam jong u Conrad kin condemn ïa ka jingkren jong u Narendra Modi, kin condemn ïa ka JPC, lane kin weng noh ïa ki dkhot BJP kiba don hapoh jong ka. Te lada ma u da ka ktien u ong ba u pyrshah ïa ka Citizenship Amendment Bill, hynrei u buh pat ïa ka BJP hapoh jong kane ka sorkar, ka pynpaw shai ba u leh double standard lane u bam armoloi. Te ngi kyrpad ïa u Chief Minister ba don burom ba um dei ban leh armoloi, um dei ban leh double standard, u dei ban pynpaw shai ba kum ka jylla Meghalaya ka oppose, bad lada hap ban weng ka jingïatreilang na ka BJP kumba la byrngem da ka AJP na Assam bad kiwei ki party ruh, nga sngew ba ong ba ka dei ban leh ïa kata. Balei kam don jingmut ba kawei ka kti kan leh da kumwei, kawei ka kti pat kan leh da kumwei. Te khnang ba kan ym pyni ïa kano kano ka jingleh double standard, ngi kyrpad ïa u Conrad Sangma ban leh ba donkam, bad ngi kyrpad ruh ïa baroh ki seng riewlum kiba don ha kane ka jylla ba ki dei ban dawa na kane ka sorkar ba dei ban weng noh ïa ka BJP lada kam sngap shuh ïa ka sur, lada kam sngap shuh ïa ka jingkwah jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga tharai kan kham kor ka jaitbynriew ka jong ngi ban ïa kita ki Hindu bad kiwei kiwei ki jaitbynriew napoh Bangla. Kata ka dei ka jingdawa ka jong ngi, bad ka jingdawa kaba ar ka jong ngi ka long ïa baroh ki dkhot jong ka BJP hapoh Meghalaya lada ki dang don, ba ki dei ban ïeh noh ïa kane ka party, namar kan don jingmut aïu ba kin don ha kane ka party. Kane ka party ka jong ki ka ïaleh ban pynduh jait, ym dei tang ïa ngi, ïa ki ruh kumjuh. Kan don jingmut aïu ba shibun un don ha kane ka BJP, lada ha kawei ka sngi lehse wat u Bah Shibun bad ki khun ki kti, ki pyrsa jong u Bah Shibun Lyngdoh kin sa shah synshar, kin sa shah long trai noh ha ki Bangladeshi na Bangla. Te lada ki dkhot jong ka BJP hapoh Meghalaya ki dang ïeit shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, lada ki dang kwah shisha ba ka Bri Hynñiewtrep kan dang ïaineh pateng pakit ha ka kti ki nongsynshar kiba dei hi ki Hynñiewtrep Hynñiewskum, ki dei ban dawa na ka BJP seng kmie jong ki ban ym pass ïa kane ka bill, bad lada ka BJP seng kmie kam sngap shuh ïa ki, nga i kam don jingmut shuh ïa ki ban don ha kane ka party, bad ka la bha ïa ki ban shu ïeh noh lane resign noh. Namar lada kim resign ka pynpaw shai ba ma ki ki don bynta ha kaban pynjah klep ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Bad ïa kine ki jaitbynriew kiba don ïa kata ka jingthmu ngim banse, ngi hap ban khot ki nyngkong sha langmat. Te na ka liang jong ka CoSO hi ngi ong ba uno uno u briew uba dei na ka jaitbynriew Hynñiewtrep lada u dang don ha ka BJP, wat hadien ba ki la don ïa ka jingthmu ban pynjah klep ïa ka jaitbynriew jong ngi, kin dei ki nyngkong sha langmat, bad na ka liang jong ngi ngin rai ïa ki ba ki dei ki nyngkong sha langmat. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi, bad ngi pynbna ruh ba na ka liang ka Confederation of Hynñiewtrep Social Organization ka kyrshan tylli tyllan ïa ka ban kaba la pynbna da ka North East Social Organization, bad na ka liang jong ngi ruh ngin ïatreilang ha ryngkat kane ka ban. Ngi pynpaw ïa ka jingkyrshan na ka NESO, ngi pynpaw ruh ïa ka jingkyrshan ïa baroh ki seng bhalang hapoh ka jylla bad shabar jong ka jylla Meghalaya kiba la ïeng ryngkat ban pyrshah ïa kane ka bill. Ngi ïohi shibun bah ki seng bhalang na North East, ngi ïohi ruh shibun bah ki seng bhalang na bar jong ka North East kiba la pyrshah ïa kane ka bill. Ngi pynpaw ka jingkyrshan, ngi pynpaw ka jingdon ryngkat lang bad ki ruh kumjuh kiba la pyrshah ïa kane ka bill. Ngi pynpaw ruh ïa ka jingai khublei ïa ki political parties bapher bapher hapoh ka jylla bad shabar jong ka jylla kiba la pyrshah ïa kane ka bill. Bad ngi ngeit skhem ba ka jingïatreilang jong baroh ka pynlong ïa ngi kiba jop bad khmih lynti ba lyngba ka jingïatreilang jong baroh, naduh na ka jylla lajong shabar jong ka jylla, ngin khmih lynti ba ka NDA government kan weng noh ïa kane ka jingthmu buit poh jong ki ban pass, ban pynlong aiñ ïa kane ka bill kaba ap jingma ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi.